ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusau ka General Executive Committee jong ka Meghalaya SSA School Association ka long ha ka singi sa jan ka arpui tarik unai lur 8000 ar pusau hanong ba shlong kalarai ban pulong daga jingalang patba jong kinai kai school SSA ban shim yagarai hakabai dei ba jing tarwa jong sarkar jala ban pinken ria no ing no kai school SSA naga State Implementation Society shakatanat puli puti ka sarkar jala hau kurwa bala pha daga association shagilat pathai khubor president jong association uba Aristotle Rambai ulo ong baya ka general meeting jong kinai kai school SSA jong jala Meghalaya on sepelong ha ka artarik urisau arja apsau hamaran student jayau shlong hakapor kharoi bijim step Hadin ka jingi kendo jongi ya us Director of School Education and Literacy balongro haju kapor State Project Director Samagra Shiksha Abhiyan Isar Swamil Tembe hakas Patrick jong bulan September jong tahun bat kumjoro ngila yo ban ye kendo ya o Vijay Kumar Menteri badai Commissioner Secretary jong Education Department haka khat khandai trik jong mentau benai ngila yo ya ka jingpentip nakaliang jongki ba nakaliang jong ka sarkar Meghalaya kala penkre syait menta ya ka cabinet memorandum haka bai dei ban penskem ya ka service jongi kinohikai SSA lani ban merge ikinohikai SSA napo State Implementation Society chapo Education Department te habai dei bat kani ka jingpentip nakaliang jong ka sarkar ngi nakaliang jong ka Meghalaya SSA School Association Central Body menta ka sengi ngila khot ya ka General Executive Committee ka jongi hakaba ki nongelam na ki units ki prepare jongi nandu ki block bat ki district unit habaro ka wei ka Meghalaya kila wan ban yeshim benta kamat ka bangi yatai hakani ka General Executive Committee kalong halor ki artli ki mat jingdawa ki bangi la dawa ka sarkar hakini ki snem ki bala dem no shedin akabanong kong kadai ka ban penkiu ya katulop jongi kinohikai SSA akaba arpat ban penskem ya ka service ka jongi kinohikai SSA ti hadin ka jingitai ka balane kumbalai kentai ada kawai ka sur ngilay yakut ban jid ya ka regularization lani ban jid nang banta ban penskem ya ka service jongi kinohikai SSA but ngilay yakudro bayakani ngin sara ha ka general meeting lani ka jingilang ba jong balo kinohikai SSA hapo ka jala Meghalaya kabangin sa pelong hak artrik jong penai Oktober arajara pusau hapo madan student jayau shilong nado kapor kadwei beje telengba kani ka kerwo ni apil syabaro kinohikai SSA hapo ka jala Meghalaya ba pinsngobha ban yawan renti hak te kesengi kenang bangin yo shim ya kerai kebakado